psychologist Japan Gibril ki bomju rakhe ya kasnika jongki kapdeng subha pi ki parlok ki bapoi page ya ka video hakane ka channel hakane ka video mata kasngi ne page ya ka jinglong bari jongki to Gibril ki bomju rakhe ya kasnika jongki te parlok ngan pen slam shu ko por jongpi tongi ne page no ya ka jinglong jong kine Gibril hato pila julap ne em ya Gibril ki penlong kerpang ya kasni kha jongki dakaba ki penlong ka jingkhawai ka bahe ki pen kre ki balon ki ot kek per ki post sa social media Henry ki wei pat Gibril ki bomju salia satya ya kasni kha jongki bat om don kek om don party om don watang ka jingbam ka ba kerpang Henry ki khenba ka dei tangkum ka wei kasni ka ba ki ju em manla kasni bat ka jingkli kalong balai kini Gibril kishim ya kasngi kha jongki bakalong tangkum kawai kasngi kabaki em manla kasngi barhato kadai ka jings ngosi lane kata ka jings dang thamai jongki lane kadai ka a kabakham jilu shapang ka psychologist jongki te paralog ada phikwa bantep pe yakane ka video hado bakot pa phinlap pa balai Gibril kim jurakhe ya kasngi kha jongki Barkabani kong ki psychologist ki ong ba namar le se om syam ladon ki bala le kemen yaki super khat kumne phidang ret pot om don balaken mau ya kasngi kha jongpi ki paralog ki klet ka ying kasam ka bun kam palat pat le se phila persyang bat pen kre ya ka sisin Henry om syam ladon mano bawan pat suki kat banang yaj kapor ka jabing kala pedang pa phisngau pa phimlong kerpang shu ya kasngi kha jongpi Parka psychologist ka khot yakane land helplessness kaba ka jingdu jing karmen kaba jujia punsin ka hikaya phi papin sange no ka jingkpi lenti ya ka ka babaha bat ka ar kalong ka jingbun kam ha ka jing im jongki ka jingbun kam ha ki jingpule ka jingkit kli ya ka ying kasam pat ka jingbun kam ha ka jing im jongki ka penlong yaki pakin klat no ya ka snika jongki pat namar ka jingbun kam jongki haba ka snika kalawan poi pat andala poi marchiteng kasni kim shemlakan mau hendai namar omdei pakila klet yaka hendai namar ka jingbun kam jongki kisngi kerpang kim shemlalong kerpang shu haki bat ka balai kalong ba ki don Gibril ki batip ya kasni kha jongki Henry kim sngo don kam pan lek men yaka pat kane kam dei paki sngo marwei lane ki bun kam Henry ka dei ka jing lai loj ha ka jing mut jing perkhat jongki Barki star psychologist ki ong ba kum kine Gibril ki don ka jingmut jing perkhat bakim don kam pan party pan lek men bat ban pen i Gibril ya kasngi kha jongki namar kine Gibril ki don ka jingmut jing perkhat bakim don kam ya ka kalendar bakin snok men pat snok kerpang kawai kasngi haka shisnem haka jing im jongki Henry ki sneu ba man kasngi kadai kasngi ka wakmen barki im da ka jing men haka jing im jongki manla kasngi pat kane karukum perkhat kaya dei bat ka baki psychologist ki khot ka self determination theory ka bamut ka jing baha ka basisha kawan na ka jing lai loj ka jingla pat ka jing suhun ka ba napo parna ka benta jongki ka jingarang pa ka mod ba pisngau thu ngam don kam ya ki wei pan pen shisha ya ka dor jonga daki kinten kerpang lane daki kek Henry ngalatip lupa ya ka dor jonga Henry ka bakham so tanat shu kolong ba kane ka rukum perkhat kam sange tang hakasngi kha Henry ki to Gibril ki ba khen ya kasngi kha jongki bakalong tangkum ka wei kasngi ka ba ki ju im manla kasngi ki jukit ya kane ka jingmut jing perkhat haka jing im jongki baro ka wei dakaba kim don kam pan pen i pajba pat ba Gibril kin itu yaki Henry ki suhun jar pat ki kai royal de baman kasngi kadai kasngi ka bakerpang pat kim dei ban up patang sisin sisnem kandai kasngi kerpang kumta lada phile party pajba lane phishim ya kasngi kha jongpi pakam don ru em paro artli ki pen shapang jongpi parna ka benta katto katne kadai ka jingkemen da ka pen pajba parna benta kito ki wei pat kadai ka jingkong san jongka kam parna benta ki wei pat kadai ka jingrang pa ka jingmut jing perkhat pat ka jingsok bat ka jingkeli ka basisha kalong ba pidei uno pidon kam ya ka jingkemen pajba lane phila shem lupa ya ka jingkemen na ladehi
te paralog mentakas ngi tangkine ki video tela da pisngau tanar bersengap ya ki video shapang ki psychologist jong ki breu pot pisngau tanar bersengap ya ki motivational video phila ber subscribe ya kane ka channel pa phila ban yo ya ki video ki batmai ki bangan sepen mi pot kum juru kum kadak ban support ya kane ka channel kublai shibon.